Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kabar kajing kendu kajongi mentah kesingi governor kadai halor kajing jong kinong rep. Pi ngilai kini kisingi kebeladap nak kajing jur jong slam nak kajing lencop jong kibor mariang. Kinong rep kilayam kilakaang namar kajing penjulur jong kijing tung kijing tap kijong ki. Tiaba pai pat ikila jingerap ban nak sorkar Meghalaya nane nak sorkar jela. Ngilap ba ngiyo iba kini kisingi keladon ki kubur ki boang ba sorkar jela. Ka ajing Arab sespa tingka arspa tingka yaki basya penjulur kum kini kibor mariang di kajingwan gajongi bani kendu ya governor kalong ba governor un ajing mut nani un betha ya ka sorkar jela kebening kong kalong ba banwan ra no ya kata ka polisi lane ka minimum support price yaki dor mariam dia kisnam ki baladap hakapor one shop kane ka khlam covid-19 ngilalap pengilayo iba kinong rep kijongi habaki wan bandi dia kimarep kijongki lakalong hasilong lakalong haginung nugi jaka yo lani ki jaka di kinong rep ki bandi kador kabatat lani ki ban subret iki yaki jor namar beli namar bakamdon kata ka protection kajingya dai kinong rep bandon kata kador ba kat sorkar kan bu bamdi bandunai kata kador ningilap ba kinong rep kilap ban sudi kador sitengka artingka lada kimla bandi nama kajing syaknyot iki dor ki ban bret no ru yaki mar ki jongki hakita ki jaka ki baki ki wanra ti kajing wanra kajongi kawin ki jang dawa khmat jong governor kalong bodai ban betha ya ka sorkar jela bakadai ban pentri kamno ya kata minimum support price haka baki nong rep ki jongi kinyo eta ka protection lani kajing ada bakador jong unu umarep lani ki agro forest produce kamdai bandunai kata kador ya ka sorkar kabu kabar kalong ba ka sorkar jela haus nem arjar arpo kalawan ra ya kawe ka an ya kabalatip untuk ke Meghalaya State Agricultural and Livestock Promotion and Marketing Act Arjar Arpo ya kaba kilawan ra ya ka amendment how new banai mat song mentau snem hi ka jingsna jong ya kanikaan kalong ba haman la kiyo lani kindon kiyo ki baka sorkar jela kan sebu ya kita ki market committee ki ban penyat lani ki ban manage ya kiyo ki had kabar kalong ba hakikum kita kiyo kinong rep bat kinong lani kinong di jing di kindon ek protection hakapa kador jong kita ki marep kimdai banduna ndi ban sudi lani ba kinong thiet kin pandor kat baman ti kidon ru ki ta ki provision lani ki kendon hak takaan ya ka sorkar kelawan ra kalong ba ban wanra ban facility lani wanra kita e-trading bong ban khayi yang marep long ba ki internet nang ta kumno ban penya ya ka khayi ka penting hukum kita giyo kadon ru ki kendon hak nikaan ya ba ka sorkar kan bu lane kan kumno ban wanra ki infrastructure lane ban penbahai ki moi ki building ki nam ta kini ki yo ki hat ti ngiu iba ka jing wanra ya kan nikaan kade kala de kan jing arab lane ka kumno ban arab ki nong rep mereka bersusi kalong ba nadu belasna ya ka an usnam arja arpo ki wanra ya ka amendment usnam arja arpo ar ka ba ki lawan ra ya ka schedule lani ka list jong ki marrep ki banyo ka protection kat kum ganikaan ek bersusi kalong ba kani ka sorkar jela hadu mentah kampat pentri kam ya katakaan ti kajing bomla ban pentri kam ya ganikaan pat kawan ra no ya kajing du nong ki nong rep ya ka ba hadu mentah ngilap ba ki nong rep ki hak ban wande ya ki marrep ki jong ki hakador ka ba la shulong kum ai ya ki nong thiet ti ngi kajing dawa ka jongi mentah singi nak khmat jong ulat jong jela kalong ba mau dei ban kentu ya ka sorkar jela bakadai ban pentri kam ya kan nikaan kat kum ki kendon ya ka bah latho apo jongka bat kabalai ka bangi labu ahmad jong governor kalong ban betha ya ka sorkar jela bakadai ban ajing arab iki nong rep ki jongi habagi sya lengshop ki bor mariang da kajing arab kabelong kabala kabosong jingbut kan ndai ban syuai kajing arab lo sya lengshop bor mariang ai sispa tingka ai arspa tingka kabom don jingbut kata kajing arab ndai kajing kwa kajongi kalong bau nong rep abau sya ban lengshop begini ki bor mariang kajing arab lo kadai ban long bet katkum kajing luksan kajong di kita ki lightly ki mat ki bangi labu ahmad jong governor ber kabosong tenat kalong bau governor mentah ahmad jongi ulong balik si shibet lani hakini kisngi lasha ulak bani kendu yo chief minister badi kani kijing dawa ka jongi ya bangi labu apai dei biki nong rep unsa ya kran bat unsa shim kya bani kran bat chief minister jong jala bat bakhnam ka jala khnam biki nong rep ki jongi kinyo ekla jing rap te kata ka digi jing kran ka jongi bat ulat jong jala matang si